Ngin ïa wan beit. Ngin ïa bujli namar ba ong bym long ban ïa bun paidbah te ngin ïa wan kein shi sngi mano, shi sngi mano. Ngin ïa bylla tad. Don shi sngi nang ïa shong ïew noh de, don shi sngi nang ïa pep noh, ngi leh kumta. Ka long kumne, mynta ka sorkar lada ka leh shi leh kylluid kumne, te ngi ruh ngim banse. Ngi hap mih paidbah noh. Lada ka sorkar ka pynkheiñ shi pynkheiñ ïa kane ka aiñ kumne, ka ong ban kular shi kular, kular shi kular kam ai, te ngi ruh ngim banse, ngi hap mih paidbah noh. Kum ka jingkular ka jong ka. Lada ka ka kwah ban mynmih kano kano ka jinghuri hura, te ai noh ïa kaei ka jingkabynta ka hok jong ngi ba ngi ban ïoh. Namar da ka sngap sngap kylluid kumne, ka sngap shi sngap kylluid kumne te kam ïahap kein long mo. Kan bam ei ïa ka pisa jong baduk basuk shaei kan long briew man briew, tang ka jingshah tympat ha ngi u duk u suk ruh. Kan long ka jingshah takrong haba na jrong hi. Te lada ka sorkar ka kwah ban ai pyllait noh ïa kine kiei kiei baroh khoit ba kin ym kwah ban ym paidbah, sngewbha pyllait noh ïa ka pisa kaei ka hok ba ngi dei ban ïoh ma ngi. Ngi te ngim pat ïoh ei ei re bah. Tang na ïing jong ngi ruh la apply lai ngut saw ngut, ym don ba ïoh re. Te ban long kumne te jynjar mo. Mynnyngkong eh te nga ainguh ïa U Blei namar u la sei kum kane ka song mo, ngi khun kynthei ba khlaiñ kumne. I pynïaleh ïa ki rit ki ria, ki baduk basuk. Ym na bynta la jong. Kum kine khun samla ruh kumne. Dei U Blei hi ba stad ba lah ban wan pynïasyrang lang bad ngi kumne. Kine ki wan na bynta ki jong ngi ki baduk. Ngim banse re mynta, ngi na ka liang nongshong ïew. Ngi hap wad ïa ka ram, hap wan beh ram, hap wan ïa ïeng ne jingkhang. Mat ong ki briew nongbeh ram ruh ym banse. Namar ka ram kaba mynshem snem ki dei ban siew. Hap ong ka ram, namar ki la kular te ban ai. Khlem ai. Sa kaba mynta snem ym ai ei. Lada ïa ki khun jong ngi hap phah leh online, ïoh ne ei kata ka mobile ban leh online. Don nong ai kata ka mobile, sorkar kan ai mobile. Da ki siew noh tang kata ka pisa ruh ngi ïoh ban thied mobile. Ong 700 shi taïew. Te tang kaba mynshem snem ngim pat ïoh. Te mynta snem lei ngi khlem ïoh ei ei. Hato kata ka pisa ba mynshem snem ka la bun. Ngi da ïoh na kata kata ruh da don lai ngut shi ïing ka la bun em. La ïoh ban pynthied ïa ki jingdonkam ki khun ban ïoh online class ei. Pyrkhat se ka sorkar ka lah ban sam mobile kawei kawei ka ïing bym don mobile. Hynrei ki da ai noh tang ka hok jong ngi ruh la biang em. Nga te nga ong, ki la ïoh na ka pisa heh ta ka daw sa kular ban ai ïa ngi. Lada kim ïoh kumno ngin kular ban ai ïa ngi. Nga ki la ïoh beit. Ïa ngi ong bam tang da u jhur. Hynrei la jong la ïoh bam da ka ksiar nga tharai nga. Ngam sngew tharai shuh ban ong bad khlem ïoh ka pisa jong ngi. Kumno nud ban kular ïa ki rit ki ria ban ai. 700 lada u khlem pat ïoh. Dei beit ba la dep ïoh. Nga te nga ong beit thikna ba la dep ïoh. Khlem sam. Khlem pynpoi nga te nga kwah noh ïa kata. Ngi la ïa pyrkhiang ngi nang ïa jur beit bynta to ki driver ruh ki don. Nga ba la ïohsngew nga war war ki ong ngi dei ban ïoh beit. Ki mistri ruh ki don. Ki ong kumno tang i kong marwei. Kin ïeng. Pyrkhat ngin da ap briew tang shiteng kynta ruh ngi la thait. I kong broi shi sngi. Nalor katno sngi shuh. Hangne na bynta jong ngi. Baroh mynta. Ki ong ngin wan beit hangne. Ngin ïaleh beit ba. Ïa ngi ki ong na donkam sa social distance ïa la jong pat. Katno ngut pulit pynïong syndaid hajuh. Ha? Balei ki briew jong sorkar ki leh kumne pynkheiñ aiñ mano? Ha? Pynkheiñ aiñ ma ngi ba beit ba them ne? Pynkheiñ ki ba nang mestad ne haba kumne? Ngi te hooid ngim pat leh skur re, tang ba ngi kwah ïa ka hok la jong. Tieng re ba ïa ka hok la jong. Tieng re. Dei ban ïoh beit, ym kwah re ban don kum kine ki nang bam sap. Nga kwah ban rat dyngkhong ïa kine ki briew ba bam sap kumne. Em phi. Ym klet re. Haba election lei te ym klet shuh. Namar ha ïing ha ïing te la wan ai khublei kti ong ban ïarap. Tang ba mynta ruh ki dei ban wan em. Ha la ki shnong ki shnong la jong, ki constituency la jong, mano ba duna, ki dei ban leit rung em. Hynrei ym ïohi re mynta. Sa ïa peit kata ka por. Kin da la wan biang sa shisien. Nga te nga lehraiñ ban leit khnong ban leit sha ïing MLA. Ban ong ai kata, ai kata ka jingdonkam nga lehraiñ. Tang ba ïa ka hok la jong ngam lehraiñ. Nga te ngam pat ju ïoh ïa kata bad ngam ju mlien hi ruh ban leit pan. Namar leit khnong leit ïew ka bym dei hok. Hynrei ma ki kein lada ki don ka skim ban ai ïa ngi ki dei ban ai. Ma ki kein ki tip, ki dei nongbat pisa. Ïano ba dei ban ai. Namar ki ïoh te sa paidbah ban sam. Te ïa kane kaba la paw shai tyngkrein ba ngi dei ban ïoh te ngi nud ban dawa. Namar ngi la tip ba kane ka pisa ka la don te shaei ka leit. I I kong la bun sien i la ïarap ïa ngi kita namar i kong i dei ba nang ba stad la pynthoh bun ki kot ki sla. Hynrei ngim ïa ïoh rem ban se hap ïa mih paidbah kumne.